Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi bad ngi kyrmen ba baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ lut. Kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa u notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Lada kumno kumno phi kum ïaid lait ïa ki video lane phim ju ïoh ïa ki notifications hapoh ka YouTube, phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account. Namar ha Instagram ngi shait pyntip beit man la ka por lada ngi la dep ban pyllait ïa ka video kaba thymmai. Ïa kine ki post la pyllait da ka MGNREGA West Khasi Hills District, Nongstoiñ, mynta u bnai 2022. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: District Accountant bad Technical Assistant. Ka last date lane ka tarik kaba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 12 tarik bnai September 2022. Ïa ka post District Accountant, ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka B.Com lane BBA bad phi dei ruh ban don ka knowledge ha ka computer. Phi donkam ruh 3 snem work experience ha ki kam accounts. Ka salary lane ka tulop ka dei 18,000 ha ka shi bnai bad phin ïoh ruh kiwei kiwei pat ki allowances. Ïa ka post Technical Assistant, ka educational qualifications ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka B.Tech lane BE lane phi la dei ban don ka diploma ha ka civil engineering na kano kano ka institution lane university kaba la recognize. Phi donkam ruh 3 snem work experience bad ka salary lane ka tulop kan dei 22,000 ha ka shi bnai bad phin ïoh ruh kiwei kiwei ki allowances. Ka age limit na ka bynta kine ki post ka long kumne: ka rta kaba rit duh ka dei 18 snem bad kaba heh duh ka dei 32 snem. Bad kan don ruh ka relaxation ïa ki Scheduled Caste, Scheduled Tribe candidates haduh 5 snem. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kine ki post, phi hap ban submit ïa ki applications ha ka standard form. Ïa kane ka standard form application nga la ai hapoh description jong kane ka video, te phi lah ban download hadien sa print bad sa pyndap ïa ka. Bad phi hap ban submit ïa kane sha ka Office of the Project Director, DRDA, Nongstoiñ, shuwa ka 12 tarik bnai September 2022. Phi dei ruh ban send lang ki self attested copies jong ki documents lane ki testimonials ki jong phi, kum ka SC lane ST certificate, age limit, qualifications, permanent address, experience bad kiwei kiwei ruh. Ki official advertisement jong kine ki post nga la ai hapoh description jong kane ka video, te sngewbha download bad pule shuwa ïa ka shuwa ba phin apply ïa kine ki post.